ti jong pi ngas nguskum shisha ba pik ta yana ngam tip shu ya ka kret kap ja ngam tip shu jaru ayusha ban enya nga shisha pinang kin chu jing it ben den yana to ben den da shisha pi dai usiem ka hi ma jong a pi wan but san sha nhân ta ha jing em jong a pi long unai khat sao sin ya ngana hut kam sin kakde ka sharem ha ba pi wan man kdubiyana kam sin jong ngana hut kam sin kakde ka sharem ha ba pi wan man kdubiyana kam sin jong tu bat kikti da ka jing I ka chaba pi alam nan ya be pins no ya ye ba shisha ka bangi ya pel na pi hana ngaskum shisha ba pik ta yana ngam tip shu ya ka kret kap ja ngam tip shu jaru ayusha ban enya nga shisha pinang kin chu jing it ben den yana to ben den da shisha pi dai usiem ka hi ma jong a pi wan but san sha nhân ta ha jing em jong a pi long unai khat sao sin ya ngala hut kam sin kakde ka sharem ha ba pi wan man kdubiyana kam sin jong ngala hut kam sin kakde ka sharem ha ba pi wan man kdubiyana kam sin jong